Hai U Blei fi baro ake kyntait ke badan bor baga ba im ga jo try Jesus Christ. Ka kyntait ke bahalor ki kyntait baro nga U Blei fi ake kyntait ke jo try Jesus Christ unong up langbrot ubarang ba do unong sharai jong ke kenun ke balasu spa ke jongo. Utrai Jesus Christ sabak keren shabang ke kenun langbrot wang arang dan segi bagi langbrot ki Umlong na gane ke jingkyntait yakiru ke dei bodalam shagane ke jo ke jingkyntait babaro ke long gawe ke kenun apo jong ke sharai jo we nongsharai. Utrai Jesus Christ na banjur udi unang ablang brot unong sharai barang bakdo. Hallelujah. Udi unang ablang brot baba udi unang ablang brot beren ke jingit khli udi unang ablang brot barang bakdo uai laga jong ke jingim nakabanta jonga ba jongfi ngai ker khui bi baro age gardeng jo tra Jesus Christ. Hallelujah. Utra Jesus Christ ula sharai ke janti ke jonga ba jabi ke snem ke balalit no badu ka ban sharai ke janti kabram sa jonga jim ke jonga ba jabi how to snem obathmai obangenya lenti. Hallelujah. Dan ke santi ke jong blai haga jim ke jongfi dan bring ju pilong ke langbrot ke sakma ke bala ja. Utrai wan banwa depi neng bagi priu ke jong blai neng bagi ke lading syakri ukaban ban pai pat ke ban syiem ke jongpi syake jing sharai ke juman alami bi syake ban taplang ke bajerngam. Hallelujah. Dan bring jubi pempat long na ke jingkyntait ke jong utrai ko ban alami bi. Hallelujah. Syake jing sharai ke ju haga jing sharai ke ju ke jing sngi kadon kalawe ke beran jingkrang. Hallelujah. Ka kerdeng jo ne ke khubor kalong ki diengduh ban sharai haus nema rajar arfulai arfuli ki diengduh jong ke sharai ban sharai haus nema rajar arfulai ka kitab U Sekheraïah kalong ke bakhatwe kita khot nyau terter kom tangala besaya ke kenun ka jingpdiang ka panggamen syiem apa ka plie gene ke khot kom tangala besaya ke kenun ka jingpdiang shisha ken ya ke basniu jo ke kenun baningala syiem hanga artuli ki diengduh ya we ngala kerteng ka jing itnat lani u diengduh jo ke jing itnat u diengduh jo ke jing ia u diengduh jo ke jing syiem soba u diengduh jo ke jutang blei bari yo wepat ngana kerteng ke kyntait u diengduh jo ke kyntait u diengduh jo ke jing yalong kawe u diengduh jo ke jing te songlang ye ke kenhon ke jo utrai bat ngala besar ye ke kenhon U Sekheraïah udei unong ïathuhlypa lajutip yukum wena ki apocalyptic prophet unong ïathuhlypa we ïathuhlypa ye ke jingpdiang ye ke jingja ke beran jesno bar ke sngi ke haduh hoi ke dan ke ïathuhlypa ju ke jitupa ju ke rada pendek unini beriu jong blei ubayo ke jitupa Shabang ke jiwan ke jong Jesus Christ U Messaïah. Hakala no ke kenau yu I ya ke jingrung ke jong Jesus Christ Jerusalem ku syiem. Mau yu I ru ke jitu pa ke jiwan ke ba arsien ke jong trai. Ke jiwan ke mynnyngkong ke jong trai Jisu ke jiwan ke ba arsien jong trai Jisu. Ke dan ke jingle burom hari Israel. Hari ke jiwan ke mynnyngkong ke jong trai Jesus Christ. Ke jingle burom ke jingpdiang burom tak harubu Jisu endarong she Jerusalem ku syiem. Hindra ke basusi ke jabr Israel ka kyntait yu tra Jesus Christ. Tange ki Khyndiat por. Sipor ka jabr Israel ke lapdiang. Ke la burom yu. Hindra Khyndiat por hadin ke la kyntait yu ke la aiti no bansha halo juga dipra. Hadin juga jingpdiang burom ju ke jingle burom yu tra Jesus ke jabr Israel. Syiem ini ke jabr ke la kyntait. Bak namar bagi kyntait kadang ke jing bishar ke baap ke jabr reo. Kadang ke jing bishar ke baap syiem hagalan ke bak kharway ke mynnyngkong ke baar.
Kani ke jing bishar ke ding jong ke jing bishar U Blei. Ke jing bishar ke jong Blei ke ding. Ti la to plie la ke jingkhang go Lebanon. Baka ding kan jile ai ke ding ke dar jame. To lenyar ko ding se. Na bau ding ke dar la kalan na mar la luti ke donburom. To lenyar ko ding sning bashan. Na ba kalau ba banyak kalaha ke jing sawa ke jing lenyar ke nongsharai. Nongsharai ke lenyar balai naba la luti ya ke burom jongki ke burom ji ke nongsharai la luti ke dan ke burom ke nongsharai ke jing sawa ke jing kerho ke sing samla naba la luti ya ke jing sarong ke Jordan hang ni la peni to plie la ke jingkhang go Lebanon bagading kan jelea ya ke ding ke dar jame ke Lebanon ke kren yo purusam bashate jonger Israel pi puri kitab Joshua no ko yo purusam narushate jong u Lebanon uri purusam jonger Israel kan ye ke jing plie ke jingkhang go Lebanon ya purusam bashate len yar guding se namu ding ke la klan naba laluti ke donburom len yar ku ding sning Bashan ulum latip kum hadien kum Golan height ukan janglum Golan ubran ke port baga Syria ke bamansua ke layo korup ke Syria hagatman Rusi ke Israel ke korup biang bat haga jelam jung president Donald Trump ke Israel la itho biang bag ulum Bashan ulum Golan udi bertatrai jong ke Israel kum ta hauni ulum Bashan ulum Golan height manta garan ka sango roto Trump height ban pensana yo president jogre America Donald Trump nama ka jing recognize ya ulum kum benta jogre Israel ubolong Jepang mini jogre Israel nangta ka jing sawa ka jing ya ke nongsharai laluti ya ka jing sarong ka Jordan uri por usam jogre Israel bashati kawat nashate mini shati engkari Israel ka ding jong ka jing bishar ka jong Blei namar ka jing kyntait jong ka jabr Israel U Messaïah U Nongaplangbrot sipor ki lapdiang yu ka U Sekheraïah kyntait engkai ki la kyntait ki la aiti maki kyntait ding jong ka jingpdiang jong Blei ka plie jingkhang ka jingpdiang ka jong Blei haduh menta mene shaning jong gari Israel kira gileno Hezbollah sham misngi nangne kira gileno ki babon kira gati bekret maju ke Iran shati sharom gadan gileno Hamas kaya gading jong gading bitar jong Blei nama ga jingkyntait jong ga jabr Israel U Messaïah U Nongaplangbrot nanangi pesusu hangne om tang ga jing bishar ka jong Blei nanda gadan ka kenhun ka flock of slaughter ka kenhun ka jingpdiang ka khot basam kumni long utrai Blei jonga besai ka kenhun ka jingpdiang aiti U Sekheraïah bon sharai ka kenhun jong ka jingpdiang flock of slaughter ka flock ka kren ka jabr Israel kabala kyntait U Messaïah bat menta long tigi langbrot blari nakam ka jingling oddo shaka slaughterhouse kai oddo jabr Israel kalau ngadarkom U Sekheraïah u yeng kum U Messaïah ulong gadur jong Messaïah ban besai ka kenun jong ka jingpdiang kiba kitrai juki kila peniap yaki kitrai kena ngalam kila peniap ka kenun tikim nyopot miladi ba kita kila dino yaki kiong long belakar khuyu trai ladi ka kenun shaka jingpdiang kiong long belakar khuyu trai na banglas riuspa kena ngalam ki riuspa bagi nongsharai jokiru kim sngi ki dan ki nongsharai jokin alam haga jabr Israel rekim sngi kisno bigile gabadai nabanganam sngi shu gabashong hakari amutrai hariya khmingan aino iki priu way baro ala kaktiu pramajanju bargaktiu syiem tikin pome kari batnganam pelat yaki na kakti jongki kani kari kan sha jok kani ka flock of slaughter kai kenun langbrot ke belak re shaka jingpdiang ban sha pniap kamat kabalai kum tangala besai ke kenun ke jingpdiang U Sekheraïah la besai ke kenun kabalong lakre bane jingpdiang shisha kenyi ke basnium jong ke kenun bat ngala syiem hanga artli ki dingdo kadi galat
Kaba haduh U Blei pen kyntait U Sekheraïah ban sharai egri ke kanun daki artli ke diengduh nongsharai ngi kerma ke jore sang U diengduh U shanduh ngaperkhat bagi tinggal diengduh U diengduh U shanduh rat ansta udan diengduh U diengduh juga ding itenat lani juga jing ayai juga ding syiem subaka kreni ke jutang ban sharai ke kanun kebra ke jilte jutang baru Blei bagi U palai kerde U diengduh juga jingkyntait juga jilang kawai bante egri ke kanun ke jilang kawai ke hima bashati juga Israel agak jilang kawai ngala besar egri ke kanun dagini ke arli ke diengduh juga ding sharai hadin U Sekheraïah syiem tiga dia bar la peniap ngala peniap laingun ke nongsharai U banai naba kamen syiem jonga ngala so betai ki U Blei thong U Sekheraïah balong nongsharai kamen syiem ju kala so betai ki nongsharai ki basharai ke kanun jabr Israel ba kamen syiem ju ki kala isi angan mo di Blei bra thong do trai bau Sekheraïah ban se ban peniap laingun ke nongsharai tu banai ki nongsharai kibam dei setia ki basharai ko gaman ju Blei balong ke jingwet anda kom tanga lo ong nganom Messaïah bi kata kaba yap ai kan yap bagata kaban duno ai wa kan duno bakita kaba pensano ai no ai kin wat bam kawai ka do jong kawai pan bangala syiem U diengduh ke jing itenat U diengduh ke jing ayai U diengduh juga jong ke jutang bangala kedia U khnang ba ngali open kenya la ke jutang kabangala ti baga jabr Israel uni U diengduh di kelas chan ke kabu ke haduh ban sharai ke kanun nawar ke jing Umlong shu ke kanun mla sharai shu kala sakma kala ile persha U Blei la kediano U diengduh jong ke jing ayai U diengduh jong ke jutang U diengduh jong ke itenat U diengduh jong ke jing syiem subha U Blei kamdan shu jing syiem subha try ke kanun nama ke kanun ke bala kre banle ke jing peniap tila pen ken yaga kata ke sngi kumta kini ki balanot ke kanun ki bala sngap perkhat yanga ki latip bakalong ke tinu try tinggal onga ki lapi ibet tu ai hanga ke bainong syabangan poi shene ngan poi segawi ke khab khasa ando kumta ngala kedia ya wei pa U diengduh jonga U diengduh ke jingkyntait ken ke kyntait khnang bangani open kenya ke jing yati jutang apring ke juda bar ke Israel sai wei U diengduh ba U Sekheraïah ba U diengduh juga kyntait U diengduh juga jilang kawai bante song lang ke jabr Israel ka shati ke northern kingdom ke Samaria ke namba Israel shati ke juda ke namba Jerusalem kedia sauni U wei pa U diengduh juga kyntait juga jilang kawai kadang ke jing sapra juga kanun jong try ipet sakawai kabasau kabainong nakamada U Sekheraïah ke kam sharai tinggal onga kila rafi ibet tu ahenga laga bainong lemda kumta tu kumta kila thoi ka bainong janga laipo ki sbai rupa kade ka bainong ka batat jagi nong trei ka to ka por ka bainong ka batat jagi nong trei ki ba ka to ka por baki nong trei ki ba po dor tam to ka por ki ba la ken po ba ki nong thau khiu kendo tinggal syiem di laipo ki sbai rupa ulanga tu nangda tu long la rabi ibet tu ahenga ka bainong nanda kumta tu kumta kila thoi ka bainong jonga laipo ki sbai rupa kador ka batat la ai shu Sekheraïah utrai ulanga tu bret no yakaha unong thau ki uta ka dor ka bha ka bagila khendor ka tingala syiem di laipo ki sbai rupa bangal ai no iki ya unong thau ki haki utrai kene ka bainong bra ai shu Sekheraïah ka kam sharai ju kalong ka batat lapa bread no aga yeng unong thau khiu kaya rengkat baka dor ju unong thau khiu kinong trei ka po tam to ka por ka Bible gitu haga gospel Matthias lanong ba arfanyo dor khnai ba shipo Judas uladi
U Nongaplangbrot, U nongsharai, juga jebru Israel. Lai fogis by rupa. Hari gatau susi babi bola dia kenra ju. Boleh ben pai no kata begini kiruniam kau kan mentoyu kene. Kene ki bisa kebetan. Bagi lari tiada kali khaju nong tau keu. U Sekheraïah ka yeng. Yautra Jisu Kristus nong sharai. Ladi tat yautra Jisu Kristus. Yang senam ka loi jong Nongaplangbrot nong sharai. Bat la thiet galing khao nong tau keu. Balong ka jingkyntait ike nong wei. Kamat ka haduh. Kamat ka haduh. U nongsharai babi. Kan khore bakhasan. Sekheraïah kharbe kasan. Bau trai long hanga. Tu syiem hame pat. Yagitiar nongsharai babi. Nama khmi. Ngan permi U nongsharai hagari. Ubanom kmi ikita gula penduno. Lemni unum wan ikita gula pensakma lemni penkia. Yakita gula mong lemni unum besai kata gula sakut. Henry un bane ka do jika besngai. Baun peluet iki khnap jongki. Kordin yung tau nongsharai ba thalau ba ino. Yakak sangti kamanju ba agak khmat kamanju. Kak sangti juga terkongkhat. Bagak khmat kamanju kan dum tiao. Namar ka jingkyntait U nongsharai ba shisha. Namar ka jingkyntait U Messaïah. Hakringan permi U nongsharai ka ri ïathuhlypa U Sekheraïah. Ri Israel sa permi U nongsharai. U nongsharai babi, U nongsharai basnio. Unong man gila bersakma, unong perkiag bamong. Unong besai kata bersakut. Herun bane ka do jika besnyat. Unong ka jingma. Yang jebru Israel nongsharai. Un penuet iki khnap joki un mysnynyngkong ke kanun Israel. Kidan ki Jewish scholar ki YouTube udan way ubakimut U Messaïah joki ubalami ke history ke jebru Israel. Ni ubalami ani ulalong ke jingma eka jebru Israel. Ulalong ka daw juga jing yap jik bun ke Jew. Henry kani ke ïathuhlypa jong Sekheraïah ka kham kada usisho. Ya U nongsharai wasnio. Ubaga jebru Israel ka ap menta. U Messaïah ubande Chris lamlayer. Ubanu mysnynyngkong ke kanun. Un ba me ka do jik besngai un penuet ki khnap jiki. Bangi kinau try Jesus Christ uang. Nangawan ke kerdeng ke jongkpa. Henry pimtre ban priang yang a. Un sawan wei par un sawan ke kerdeng lajong. Un sawan ke kerdeng ke jongui. Yauta pim sapriang gospel yone san sapula. Ngangalawan ke kerdeng bupa jonga. Henry pim priang yang a da wei par un wan ke kerdeng laka jongi. Yauta pim priang. Unedu Krislam ya. Ubaga jabru Israel kan priang U Messaïah. Henry du anti Messiah. U Nongaplangbrot. U basnio. Nongaplangbrot. U babi. U banu mysnynyngkong ke kanun. Kordin U tau nongsharai u bathala. U ba ino akak sangti kamanju ba plak hakak khamat kamanju. Kak sangti ju kan terkhongkai. Kak sangti ke keren ke bor ke jingkhay. Kan terkhong ke bor ke jingkhanju. Bagak khamat kamanju kan dum tiao ka khamat ka keren ka jingsta jingpro kandum ni hanne ka kerdeng jurgu khubor kalong ki diengduh jong ka sharai nagalo snam arjara phulai U diengduh jong ka jingaye U diengduh jong ka syiem subha U diengduh jong ka jutang balai baru diengduh jong ka kyntait juga jilong kawai, udingdu juga jilong kawai. Utrai ko ban say ginong sharai, yang kini sige bak haduh ban bat, yang kini ki arti ki dingdu bu shando, ban sharai ke kanun ke utrai, ban sharai ke kanun utrai, yang kini ki por ke bae. Ke jebru Israel kala kyntait U Messaïah, kala aiti ban sahnarphna, namar kita garang hi ke mynnyngkong.
Ke jing bitar ke jong Blei ke jing bishar ke jong Blei. Kawan dan jerashu ke jabrisra shati mingi shati. Nadu na Lebanon sharu shini ke bentau lum bashan shati. Sharum dan jerashu ke jing bitar ke jing bishar jong Blei. Nanta ke jabrisra kalalong flock of slaughter ke kanun juga jing penyap. Ke kanun ke jing penyap ke bala kre juga jing penyap dan jing kermen shu. Wala kata U Blei thong U Sekheraïah ban sharai. Ege ke kanun de ke arli ke dingduh juga jutang dingduh. Jong ke jing itnat dingduh jong ke dingduh jong. Ke jing ayai ke jing syiem suma ju try. Bau dingduh jong ke kyntait juga jing long kawai ban. Dia song ini ke Jabr Israel. Lain U Sekheraïah ban sharai ni ke kanun ni arli ke dingduh. Henry ke jayu peusi. Ke khlem sei so. U Sekheraïah yo ke bainong lai folks berupa ke bainong ke khlem shongdo setia bat ke jishakari ke ju. Labret ye ke ni segi U Nong thau khiu ke dur jo try Jisu U Nongaplangbrot. U nongsharai ke Jabr Israel ke bagi ke la kyntait. Ka dor beladi U try Jisu la thi eleng kha. Jong nong thau khiu. Ka dor lai folks berupa ke dor ke betak. Ke jaga tiap hinong wai ke bam ilarkam betul ke jaga tiap. Lapan ke dia ke ahli ke dingduh. Bagi la kyntait. Bat ke sharai la shimti do nongsharai babi. Nongsharai babaman. Nongsharai bami sngi ke kanun. Balong ke dur jong antai Messaïah Krislam ya. Usai marjaran fulai. Ucerang khot ini bangin penkret bangin rong susam arjar alfulai. Usnam mu badan kam. Usnam badan kam. Layalah ni ke gospel. Pada arjar snam. Sebab ucerang Jisu Kristus nama langbrot unang panem unang suspa ibala ay lagi jong jim nanta jonga berjebi kek dengot na preng jonga bingi priang ucerang Jisu Kristus unang panem ni priang yu kum Nongaplangbrot kum nongsharai iban sharai ke syiem jonga berjebi David udah nage sharai ke jong U Blei Nongaplangbrot Jisu Kristus Nongaplangbrot nongsharai yang insya sharai ucerang Jisu ni priang kum unang panem nongsharai ban sharai ke syiem jonga berjebi saya given tapalang berjergam ubani alami ni haduh ni jong hakayin jong try junam ubdingdu bu shandu jong try penting jangan unsiang gamir kemai nong surga khurikan shulai lagi ni banyak bakar tem surga jam ngam syakti ke basio ke janti usne marjar fly ngam tiga belum kumno U Blei ugaban sharai yang abari fi ke lenti gaman joy tengiram kyntait U nongsharai bagi nong sharai ke try lo say itra gaban ai ke dingduh ban sharai ke kanun ju try dingduh jong ke jing itnat dingduh juga jing ayai dingduh jong ke jing syiem subha try dingduh jong ke jutang bari alami ke kanun ke basuspa ke snam ke jutang ke jong try ke man ke jong Blei bau dingduh jong ke kyntait ban te song ke kanun jong try haga jingit ke jilong kawai ke jilong kawai juga jinget ke jilong kawai jong ke jingit ke jilong kawai juga jing mani ke jing shakri utrai nginam kyntait utrai Jisu Kristus nginam kyntait yo ba ke jing bitar ke jing bishar U Blei kan lat ingi kumbalap ke Jabr Israel yo ba ngilong ke kanun kabari alam shi ke jing panya yo ba ke ding doan ke diano yo ba kada ka offering ke jing ai ka bangi ai shi ke nongsharai kelong ka batat ka bang shongdor ka ministry ji ki bri U Blei ke ministry ka ba kordor kan dei ka batat dor kan rem dor ka pisa kan laban siu dor ka ministry ke nongsharai ka ba shisha ka pisa kam don ka dor ka kali ke kam ban sharai ke kam nam daga bam jukot kam de kum ke kam sanima simahang ne em
kam day nam de kam mentoy san snem hem ngin sa di kinang mikmat kinang alam isan snem gil sharai gil alam kiyo gading si ga bahe ga bisa ga bahe Henry haduh ki alam ngi shekel away gabran jinkrben Hagar Israel gino sang shay kinang alam ga jibril sila latip kum kinong sharai U Blei wong ki nongsharai ki bo Blei thong ga jibril Israel kim shulawan ki basakama kun thok kinang alam niam kim shulawan manga hingan wa langbrot ki bala jangan spine ki bala mong ngan ben kya ki bapang Utrai aiti nam ki brio ga ju dan ginong sharai ki bala haduh utrai dan ginong sharai ki bo Blei lo hot Ula shir ka bar sledi ban aiti api lekin ki artli ki diengduh juga jingai ele ni diengduh juga ditena diengduh juga jutang diengduh juga di syiem subau try ke kenon ban sharai ke gron ke di syiem subar ke grace ke jong bau diengduh juga kyntait juga jalan kawai ban bai ni ke kenon ke jalan kawai ban ginum pen sapra ke kenon ke jong try dan ki babat ya ki diengduh jong ke jing pen sapret ke kenon jingpdiang ke kenon ke jong utrai dan ki babat di ki diengduh ki bamde ki diengduh bala pen khanti do utrai kende ki diengduh juga jingai ki diengduh ki bitnat ki diengduh juga jutang kende ki diengduh jong ke kyntait juga jalan kawai hadi ki diengduh ki bapen sapret pen mane ke kenon ke jong utrai ki bapdiang ke kenon ke jong utrai Ablei say gari juni kinong sharai ke bat ke diengduh ko try diengduh ko try juban sharai ke jingai ke jingitanat ke syiem subha ke jutang blei ke jalai bat ke diengduh ko try jong ke kyntait juga jalan diengduh juga kyntait jalan kawai kini gali ke diengduh ban sharai ke flock ke jalai ko try ngadwai ke kenon juga ke Umlong ke kenon flock of slaughter ke kenon juga jingpdiang Kaban yalam juga jingpdiang ko try Heban yalam ko try sipen ta phalang berjangan kiruru wa bajajai Ablei jana haduh begini syong haki yin jeme junam ko try Am U Nongaplangbrot barangba juga kenon yalam ni ki brio jame House ne mar tera pholai barok ngin bor ke sharai jame Hake kardeng ba dan bor ke jong try Jesus Christ Uban Nazareth ngetwain ki langbrot ke jonga ong utrai Jisu ki sinap ke surga jonga parmanganga ai ki chimpam jukot bam dan nunu uban knino yeki na ka kti ke jonga dan ka kti nongsharai dan ka sharai ki brio ke bala khot da utrai apreng lu snem joka jam de ba utrai ke khu na de ka burom jo